khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia hynne ka step phyrngap, kawei ka ïing ha ka shnong Pahamrioh Them, Ri Bhoi District, ka la ing khong lut khait bad duh lut ïa ki jingdon jingem baroh na ka jingbam shngiam ki thylliej dieng. Kane ka jingkem ding ka dei ka ïing kaba dei trai da ka Kong Isila Ksiar. Ka dei ha ka por 3 baje AM hynne ka step. La ïathuh ba ha ka por jong katei ka jingjia, uwei u khunrit jong katei ka longkmie uba don jingduna ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ u dang ïoh thiah lyngngai. Hynrei lyngba ka jingïohi kloi jong ki paramarjan kiba la ïa mih marmar ban leit kyrsiew ban rah noh ïa u shabar jong ka ïing, utei u heprit u la lait noh na ka jingjia kaba sngewsih. Na ka liang ka Kong Isila Ksiar ka la ïathuh ba kam tip satia na kaei ka daw ba ka la pynlong ïa ka ïing jong ka ba kan ing, naba kam don satia ha la ïing ha katei ka por jong ka jingjia, naba ka leit bylla ïing briew sha ka shnong Umling. Bad pyntip ruh ba ha katei ka ïing la sah tang utei u khun jong ka uba don jingduna ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba tang shu ïoh jingtip halor katei ka jingjia hynne ka step, ka mih na katei ka jaka sah bylla ka jong ka ban wan peit ïa la ka ïing kaba la ing khong lut khait. Na ka liang jong u Bah Donroy Ksiar, uba dei u secretary jong ka shnong Pahamrioh Them, u la ïathuh ba na ka liang jong ki bor shnong, tang mar ïoh jingtip halor katei ka jingjia, ki la leit pynstet sha katei ka jaka bad pyntip ruh ïa ki bor pulit pynlip ding ka Nongpoh Fire and Emergency Station. Wat lada na ka liang jong ki bor pulit pynlip ding ki la ïaleh ban poi kloi ha katei ka jaka ban tem ïa ka dieng kaba la klang, hynrei la ïohi ba ka ïing jong katei ka longkmie ka la ing khong lut khait. 3:20 minit kata ka jinging jong kane ka ïing. Te ka ïing ruh kaba dang dep shna. Te nangta ka jingmih jong kane ka ding naei naei ruh ngam lah ban tip. Te na kata ka daw nga shu, nga sngew lyngngoh ma nga kum ka trai ïing. Don briew ne em ha kane ka ïing? Don tang uwei u khun uba don jingduna. Te nangta u thiah la ka jong ka kamra. Te ka ding ka mih na ïing jatia. U thiah marwei. Te nga pat nga leit sha ba bylla sha ïing ki briew. Te nga sah miet ha ïing kita ki briew kiba nga bylla. Kaba jur bha, kaba bun bha ka jingduh. Ngam lah shuh ban ñiew ïa ka jingduh jong nga. Kaba ngam lah shuh ban tip. Naduh ka jaiñ, naduh ka sopti, naduh ki jaiñbah, naduh ki jingthiah, naduh ki jingdonkam baroh ka la ing lut bad kot bad sla baroh. Kaba nga donkam. Ki jingdonkam jong nga kaba bun bha ka la ing lut, ngam tip shuh. Hooid, ki la ïa wan kito ki rangbah. Ki la ïa wan ki rangbah, ki la wan peit ïa kane ka jingjia ne hapoh ka ïing jong nga. Te lada long, lada lah te ka mut ba ngan ïoh biang ban shna ïa kane ka ïing ba ngan shong. Ïa ka shnong ka thaw ruh ba kan isynei ïa nga ba kan ïarap lem ban pynlong ban pynshna biang ïa kane ka ïing jong nga. Nga dei u secretary shnong jong kane ka Pahamrioh Them. Te mar ïa ïoh jingtip na kane ka longïing ha ka por 3:45 ta hi. Mar mar ngi la phone pyntip sha ka fire service. Hooid, na ka liang ka office department jong ka fire service ki la shim khia ki kloi ban wan wut wut shane sha jaka ban pynlip lem ïa kane ka ïing kaba la pluh hangne shnong jong ngi. Te kaei na ka liang ka jingkwah jong ngi na ka liang ka shnong ba pynshai ka long ka don hapdeng ka jingsngewsih kaba khraw ba Da ine i kong mo iba la don hapdeng ka jingshah kluh ïing. Hynrei na ka liang shnong ngim lah ban leh ei, hynrei da ka bor jong ka shnong ngin ïa pyrshang ban wanrah kano kano ka jingbha lane ban wandur ha ka imlang sahlang ban pynbiang khamtam ïa kane ka ïing ba ngin nang ïakren. Lashai lane sngi ngin shim noh ka rai jong ka dorbar shnong ba ngin ïa ïoh ban shna noh ïa ka ïing ban ïoh ban shong ban sah. Namar katkum ka jingtip na ka liang jong ngi ka shnong ba ine i longïing, ine i longïing im shym la ïoh ei ei shuh, la ing lut. Iwei i jaiñ tang ban phong, im don tang ban phong hynrei ba ka long ba sngewsih ei, wat ta ki khun kim don, kiba don ha ïing ruh im lah, im dei ita iba bit ba biang ha ka jingbor, ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. Hynrei ngeit skhem U Blei u ïada ïa i, la lah ban pyllait noh ïa i na ka bteng kane ka jingjia kaba sngewsih ha kane ka longïing. Kaei kaba kwah ban kyntu ka long ba na ka liang ka shnong, lyngba kane ka khubor, ngi pynshad sha ki nongmihkhmat ka jong ngi, sha ki office ba dei khmih haba dei bad kane ka jingpluh ïing ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa kane ka longïing kaba don hapdeng ka jingduh noh ïa kane ka ïing hi baroh kawei, ba jinglut jingsep jong i hi baroh kawei.